Ui. Duduk kan cuci sana. Sim, tangnya wait, sim. Kumbangi layok ban pen ka benta ka baningkong ya ki wais dara ki baki nong rep ki layok ban tung. Bat ki layatu ru bakan long ka basimpor ba kum basau ni san snem baki ni ki wais dara kin kelas ya ki wai tung ka baki la ban tung. Wala kataru ka syong ha ka jinglong jingman jong ka jaka bat ki don ki basimpor ban tung pat ya ki adin nyo snem ne prasnem na mar ka jing bom man ba ka jaka baru ka jing kadum na ka jing syai ski. Kumtah kan ikal liur ngila yo ban pudin ya kan ni kajing yo jong kinong rep ban tung kajing tung ka jong ki ya uni kwai kalong ha kan ikarkom ngila yo ban ti shwa ya kat liu lan ni kalendong kajing jerong ka jong ka kalong kum basi put tam lan ni dunaru namar kan ni ka syong kat kum kajing he kajing rid utun rai kwai jong ki bat kajing jingai uwai na uwai ru kalong kum basi mitar tam bat ka rukom kit ka jong ki ya uni kwai ru kida sumar pikir beni apa namar yo ba uni kwai un ompang ha kapor bakikin bat kidon hateng-hateng ru ki bawan rak na jengai daki kali. Bat kidon ru kinong rep ki basu panti dia ki waisara. Bat kador jong uwe tun rai kalong kuma prapau ni kandai pau. Bat kasyong na kajing jan ni kajing jengai jong kacak katung kajong ki. Bat haswa bakin tung ya kini ki kwai. Ki dapat perman ba ya kajing rang jong kasun meneng. Lada bantan kajing rang jong kasun meneng kisah ngeno bantung na mario baki kwai kin yap no. Bat lada bantan kajing jur slabru kisah ngeno bantung na mar kakti kala ban lang hapok kalendong kwai kajong ki kawan rak ban ya kajing puun jong utun rai kwai. Apa ya ini? Tidak. Hả? Bat ubanai ubaki jutung kadai hau jemang ujeliu bat unai tung. Kini kidai ki banai liur ki baki nong rep ki tung ni kini ki kuah ki jongki. Bat inya beteng pat kau ipat ka benta ka badai ka benta ka balai ku boleh sibun.